Te hang ne ngidon bat kini ki perasam lama aktif ha. Ki balong ru ka jingkermen nak ka lawei ka jongi. Te se kini ru ke layawan. Yong kasinong na ba tu. Lampi. Na sipo lampi sangap na sido sipo lampi ikiwan chani mo. Te ngatrai kalong kumno kene ka jaka. Pela ju ki wei pat ki jaka ki balong kumne bapej mo sia ki wei pat ki jela seri dekar ki kumno le se habaya dei bayan ujor pat kane kabade hang ne po mo lang ret. Kapiang ne kumno. Kapiang kastai Jakarta. Kapiang mo. Ai kulai na ka pantai jong pi te senang yawan pej shu mo kine ki parlok ki ong bang ngi kwa ban tip ka bade bad ukelang mo tai sitai. Tai sitai lu kelang. Te gitu ki ba dei pej hang tei te gitu ki nong penyaj ngop ha ba pin sabu pha ya ki location ha ka bade badu kelang rok ke jing batai bade badu kelang rok nang ba kine ki parlok ki jongi ki baju sngu tenat ban ya pej kai mo ban lek na koi ka jaka kan kham pun suk na ka bata jongki tengah kerpat na ka bata jong phiru ki ba dei pej hang tu na ka tau kelang rok lane la ka dei jong kamar kham baju sngu kamar kham la poi opat poi kadai ketai stai markham ketai stai kadai ka markham te penyaj nang ne sian hang ne po kensi kadon ka to ka jingking kadon ka school seven brother tu te ka to ka jingking ka bah ka liang ka mon penyaj be ka liang ka mon te kadon be ka wi ka surok te la poi kham se khmat sawan poi po laburtun pade pin hapan yaj kadon ka surok ka ban lek se ka liang ka diang te yaj be ka surok ban lek se liang ka diang te kapamut pa pisala ban poi kin sadon ki jing batai tu te kublai mah ba sedang ya wan peci ta kublai ta jumpi